Namar ka jingai no entry nangne ban kiew sha ne sha ïing Lad nangne na Polo, ki kali kiba ïaid shane nangne na Nanpolok sharung na Polo ka la khapngiah. Peit. Tang step la khapngiah. Ka jingkhapngiah imat ba ki briew ki la ïabeh ban leit skul ban leit trei hadien ba mynnin ka sngi sorkar ka la ai shuti. Namar ka jingther u slap bad ka eriong, ka jinghap u slap ba shyrkhei mynnin. Mynta ka step ngi ïohi ba ki kali ki la mih na la ïing ban ïabeh ban leit buh skul, ban leit trei. Kumjuh ruh kane ka lynti na Nanpolok sha Polo ka la khapngiah sngap namar ka jingai no entry, ym shah ban rung nangne na shiliang ba la one way ban ïaid nangne na Orchid, ban ïaid na Orchid sha tei sha jan Governor House, ka lad ban leit sha Safolong. Namar kata ka daw ki kali baroh ki la ïaid nangne ban hiar sha Polo. La kulmar lut kito ban kiew shatei sha Governor House ban leit sha IGP. Ki hap phai biang ban leit sha Polo, dei ta ka daw ka jingblock. Ngim tip na kaei ka daw ki ai no entry, ïoh don kano kano. Te hynrei ngi skhem ba kane ka jingai no entry kam dei ban slem khnang ban ym sah kut block ki kali. Ka bneng mynta ka step ka la shai bha, peit. Ka la shai, ki skul ruh ki la long, kali ruh ki la ïaid. Namar ba ka bneng ka la kham shai. Tang ba ka sngi kam pat mih. Ngi kyrmen ba baroh shi sngi kan dang noh. Kmie ki kpa ruh kin shngaiñ ban leit buh, ban leit sha ïa ki khun ha ki skul.